Kani-kani ka All India Radio Shillong ka khubor wan puli di kasan ni jana kimat bakongsan jong ka khubor. Menteri Rang Badu Kari India Narendra Modi ulaong ba ka National Education Policy Arhajar Arpo kan penpai ulakam jong kerukom ajing nangjing start akari hakani ka spas nem ka arpo we. Lapli ka jing trekam ka Meghalaya Drug Abuse Prevention Policy Arhajar Arpo but ka state level Nasha Mukt Bharat campaign ban penlong ya ka jela Meghalaya ka balat no drug but na kiwi-kiwi ki jing di penpuat. Sa shispa san puingut yo pang COVID ha Meghalaya nin kasngi. Klat no sa saungut na ka jing kta uni kunyang jing pang ibala dan lupa ya kiwi di kijat jing pang hakamet. Ki kubor ki babnia. Menteri Rang Badu Kari India Narendra Modi ulaong baka National Education Policy Arhajar Arpo kan penpai ya kapang jong kalintiya jong Kari India sya kalat ka bathamai jong ka spas nem ka ba arpo we jong ka India. Haba ajing kran ha National Conclave on School Education in the 21st Century Modi ulaong baka ni ka policy ka bathamai kan long ka atyar ka ban penur long ya kijing angnut kijing kmilenti bat ha kijing don kam jong ke India bathamai. Menteri Rang Badu ulaong baya kani ka policy trekam ka bathamai lapen kha leng ba ka jing 3 minute ka ba klem jong thaj ha ki banta ba phero pher ha kini ki sau san snem ki balala. Ulaong ru ba ka preschool ka de ka sin jam mi perthai ba nung kong jong ki khna ret. Bat kari ka dan kami kina kai kiban penlong ki jing ajing nang start ka basngutenan bat baki kena puli kin yo hikai da ka bai shin benta na do ka kerdan preschool. Menteri Rang Badu ulaong ru bangi dan kam ban kentiu ya ka rukom ajing nang jing start ka basuk bat ka batmai. Ka Sarkar India kala kentu ye ki jela ba ki Union Territory jong kari ba kim dei ban khang ne penjari kendon ha ka jing ya lenti ki kali ki ba penkit ye ki tendong le air ring sim oxygen na ka bentai ki jaka sumar ki ba ya leng ba na uput usam ujong ki ban let na ka wei ki jela sa ka wei pan katanat ka kot ka khia jong ka Sarkar pedeng kala yo jing tip badan ki jela ki ba persang man perkheng ye ka jing ya lai lu jong ki kali ki oxygen da ka ba penjari de ki kendon an katanat ka kot kia kala banjur ba ka jing penpoi ye ki tendong oksigen sya ki jaka sumar ha keleng kari kalong ko bakongsan na ka bentaban ajing ya rap ikinong pang COVID-19 ki bela syak tak jur ha kani ka jing pang kani katanat kala penklan ye ko hukum ba kalong ka jing kli jong ka wei pa ka wei ka jela jong kari ban penti kena ba iwe pi iwe ni kinong pang COVID-19 ki besa sumar ha ki hospital ki deban yo e kala air ring sim ba ki don kam kata ka oksigen. Ya ka Meghalaya Drug Abuse Prevention Policy Arhajar Arpo but ya ka state level Nasha Mukt Bharat campaign lapli ya ka jing trikam nen ka sngi da menteri ka tanat social welfare jong jela uba kar mention la ka thong ka bakong san jong ka Meghalaya Drug Abuse Prevention Policy Arhajar Arpo ka long ban khanglan ban ai jing sumar ka bakam hadien ka jing te ya ka rukom im lembar ki jing kai pentben ka jing puli ba ka jing wat benya ban penklan ye kerukom penduna ye drugs bat kiwi-kiwi. Menteri ulaong ba leng ba kani ka policy kan plelat bat lam lenti saprang ha ka jing ile persya ye ka kiat bat ye ka jing di drugs. Ka Khasi Author Society KAS ka balong ka senjuk jung kinong thokot na ka jat benri nyuk trap jong ka jela Meghalaya nen ka singi kala rakhi ka singi kerpang jong ka thok katar kata ka literary day ban kan mau buram ya ka singi seng ka basapu we jong ka dik senjuk ya ka ni jing rakhi da pendong house sutham auditorium Shillong ha ka ba menteri ka tanat arts and culture jong Sarkar Meghalaya uba Alexander L Hek ulalong kong san bat uba tikhan ubalang CM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ulalong sumbut kong san ha ka ni ka singi u kong san la plat bet baru ya ka kon ka sor Shillong bat ka khun samla bat long mi long pa bala thor i ba kitboard w nong room ka kot ki sur ming jong ka kari snam bala thor de iba Andresun bat ka kot ki jingtip na ka kot ba da iba harmless milim umlong haba ajing kran ha ka jing yelang uba al hek ula kran chapang ka jing yedei pedang ki jat ben riu bat ka jat ktien ka jongka ba ka jat ben riu ka ba im kat ba kadang penne pensa ila ka ktien kan yai im uba ti khan ha ka jing kran jong ulaong ba ka tanat ki kam kor bari jong Sarkar India kala kli bat wa jing tip na ka Sarkar chapang ka ktien Khasi
kabalang kamat kabadon kam ban ai ye ke jubab ka badai uba khan ula kularu ye ki khot jongka Khasi Author Society bon ai ye ke jing kersan na ka bentaban kentiu ya ka ketin Khasi kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong Hameghalia nen kesngi ka jingkhen yi be yo coronavirus ha ga jala kala kiu sada shispa san pho bingut kabala kentiu menta shaka shi hajar san spa lai pu sangut saf nyongut ki brio ki la kwat nen kesngi bat hadu menta ki bala kwat baro ki la poi shaka shi hajar praspa prap kondai ngut ki bayap na kani jingpang nen kesngi ki long sangut bat ki dei ki bala don paru ye ki we di ki jingpang ha kamet bat dakini ki bayap no COVID-19 ha kajala kilong arpu sangut baro kajala Meghalia kala yo jingken bakat hadu menta ki bri ki bela sakta au COVID-19 ha kajala kilong lai hajar saus pa sa penyungut baro naki sis pa san puwingut ki bayo thamai ya kani ki jimpang nen kasi ar penyungut ki de na East Giant Hills kandai bu prangut na East Khasi Hills khat nyungut na West Garo Hills marlaingut na North Garo Hills but South West Garo Hills iwe na West Giant Hills but arngut na West Khasi Hills District katnat ka ko kya jong Meghalia klas dang ban lum jing tip ha ga be de be ki bri ki bela don lepa ye ki jimpang ki bakam jura kamen kenang ba kinla ban sim lepa ye ki la klinti ban lat na ki jing sakta ho COVID-19 ka jingbun ki bayo pang COVID-19 khamtam kitu ki bela don lepai ki jing sitam ka bakham ban sumar kum ka jing pang sini ki jing pang klong snam ki bayo ki ja jing sitam ban ring sim kum ka sahyaw ba ki we kapun khuslai ki babon khamtam ye ka tanat ka ko ka kya u DHS MI u Dr. Amanwar u ong ba ka tanat kala sedang ban lum jingkhen na ki jaka ai jing sumar baro akajala na marle ase ki la ban ai ya ka kai phot jing tep halor ka kot ka kya jong kinong pang ki beju le pha sumar ha kini ki jaka bat ka tanat ka kot ka kya kan sale ya ka badan kam ka sarkar Meghalia kala penbun susu ye ka jingdon jong ki jaka test kata ki testing laboratory bat ki jaka pensa karpang ye ki brio ha ka jala banile persha bat ban khanglat ye ka jing sapriang jong u COVID-19 ha ki snong ki thau bat ban la pendunaru ye ka jing kiu step ki bayo e ki jing pang u menteri ka tanat ka kot ka kya jong ka jala ba el hek lo ong ba ka tanat ka penlong ye ka jing mi bnya man la ka put sngi bat kada sungu sim kya ban sime karai ban penbun susu ye ki quarantine center bat e ki jaka le test ha ka jala uni menteri le thuru ba ye kala ban le ye ka test RT-PCR labu Shillong Civil Hospital Nazareth Hospital Robert Hospital bat ru ki wek we di ki jaka ki bela ithu kerpang da ka tanat ka kot ka kya ka jala Hameghalia ki sipai jong katnat Border Security Force ki bela kot ng jingpang COVID-19 ki la penkre menta ban no senyang ye la ka plasma khanang ban la ye le persha ya ka jingsar jong ka klam COVID-19 kalen sipai ki BSF kabalong ka than kabala sak ta jur e ha ka jingpang COVID-19 khandiak por menchwa ka jala menta ki sipai ki bela kot na ka ni jingpang ki la poi saka khandai pho hadu khandai pusan na ka sispa hadian makila yo e jingkon ka jingklan kala treiru ha ka mensem ka jongki bakin yarap lempat ikitu ki berang don ha ka jingile ban kot na ka ni jingpang ha ka ba palat saus pa san phongut ki sipai BSF ki balakot ki lami syakmat ban ais nyang mon sobha yala ka plasma ka balong ka bentah ka senam ha ka bede ba kan ni la penlong ya ka lempung no senyang ya ka plasma ha ka len sipai BSF ha Shillong ha ka ba palat nru phongut ki sipai BSF ki lawan ni simbenta ha ka ni ka jinglum senyang ye ka plasma ka balalum da ki medical technician jong ka negrims u Dr. P Bhattacharya u balong u director jong ka negrims u laong ba ka jinglum ye kinong muna ka long banwat bini aswa bat hadien bala dep sajet ka jinglum ye senyang jong ka plasma kan long hadien ba ka plasma bank kala sedang menteri kam katu ni ka kubor lakot ka balawan sipi na ka All India Radio Shillong